Ba baroh khoit ki seng bhalang, ki longkmie ki longkpa, ki hynmen ki para ki jong ngi jong nga ruh kumjuh kiba ïadon ha kane ka por. Ngim lah khlem da pynpaw kum ki longkmie ba dap ka mynsiem bad ka jingsngewkhia. Kumba i Bah Shi ngi ju khot ïeit na ka por sha ka por ïa i ba ngi ju ïakynduh, ngi ju ïasngewtynnat, ngi ju ïaphylliew jingmut ïa ki kam. I dei ruh i briew iba pdiang sbun pdiang sngewbha, wat ïa ngi ki longkmie ruh im ju kyntait. Nga phah kane ka jingsngewlem sha kiba ha ïing ha sem, sha i kmie i lok iba la duh noh ïa la u kpa bad ki khun kiba la duh noh ïa la u kpa, bad ngi ki longkmie hi kiba don ha kane ka lympung mynta ka sngi, ngi dap da ka jingduh nong kaba khraw ba kum une u longkpa ba kine ki police department ki wan ban shim noh ïa ka jingim jong i. Ngim lah khlem da don kata ka jingsngew bad ka jingkyrshan kaba pura ïa baroh khoit ki seng bhalang, ki seng longkmie, ki seng longkpa jong ka Mawlai baroh kawei bad jong ka Bri U Hynñiewtrep. Khlem da sngewlem ïa kata ka jingsngew ban ong ba ngin ym sngewsih. Ngi don kata ka mynsiem ka jingsngewsih, ka pang ka met, ka pang ka phad. Kumno kum u jaitbynriew jong ngi u khla ka wait, kat ki pulit ki wan ha ïing ban shim ïa ka jingim ban duh noh ïa la u kpa. Ka jingduh jong phi ka ïing ka sem ka duh ïa ngi ruh ka jaitbynriew baroh kawei. Te ngi buh ïa kine ki jingkylli ïa ka sorkar ba ka sorkar ïoh lehse ka ong ba tang ki longkpa, ki samla ki ban kyrshan ïa kane. Ngi ki longkmie jong ka shnong Mawlai bad ka state Meghalaya baroh kawei ngi kyrshan ïa kane ba ki dei ban pynduh kam syndon ïa kito ki pulit kiba shim ïa ka jingim jong u Bah Shi. Ngi da buh ka jingkyrpad ba ka jing-inquiry ruh ka dei ban ïaid beit bad ïaid ryntih bad naduh kiba don ha kane ka compound jong u Bah Shi ba wan shim ïa ka jingim ba ki dei ban duh syndon ka kam ka jam. Bad ki dei ban sngewthuh kito pulit ruh ki don la ka kur ka jait, ki don la ka lok ki khun, kumno ki nud ban wan shim kat ïa u kpa jong ka ïing ïa ka jingim ban shim. Hynrei ngi ruh ngi don u lok ha ïing, ki khun ha ïing. Bah Shi, leit suk na ka liang jong ngi kum ka longkmie jong ka Mawlai bad jong ka Bri U Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ngi buh ka jingkyrshan bad ka jingduwai ka ïing ka sem jong phi ba ki khun ki kti kin ïoh ka met kaba shait, kaba koit, kaba khiah krat. Bad U Blei un don ryngkat ïa ka ïing ka sem jong phi bad wan kah une u lyoh ba dum bad ïa ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei. Tang kine ki ktien, khublei shibun.